Kaseng Voice of the People Party WPP kalayaro ya kador barsnong ka mau senram halor karai ban penek pensa ya ka krem mau jembun kum ka jaka jengok kai perthei om kum ka jaka le nem kani ka jingyeng ka penpau ya ka jing angnut ban penek pensa ya ki jaka pajba bat ban yada ya ki jing pentut ki balak ban mi laong unong ai kitin ka WPP u Dr. Batskem Marbo ngi kersan ya kajing persang jong kador barsnong ban penne ya kajing long bajanai jong ke krem mau jembun bat ban tikna bahkan danglong kajaka kabasneu tenat ya baro kinong wan jengok kai ka WPP ka penslur ya baro kiliang ban ya keren da kajing burom bat ban wat kilat kilenti ki bayasuk ya kum kini ki kam ben rabiang u Dr. Batskem Marbo la ban kedeu ba ka Meghalaya High Court dang sien kala aipor ya kador barsnong mau senram hadu ka khatsau terik unailar bahkan wanra da kalenti ha ka bayadai bat ke jingpan ya ka no objection certificate NOC jong ka Yatra Society na ka banta ban penyat ya ka jingle niam ba sisin sisnem syakrem mau jembun ka dor barsnong mau senram kala kentaj ban NOC ya ka Yatra Society da ka ba penpau ba onom sya ban le niam ha katai ke jaka namar ba kadai ke jaka jengok kai perthai